megalayapost.news. Kumbaga perthai bro kawai kan sepedangnya ke Christmas kabang inget halor kata ka jingwan long bri ukhu nu blai baru besen ang sayo pedang yo senam betamai ubak Charles Marngar kung memilih ke Mahuti constituency ula shimi ka kabu ban ai ku blai kerpang naga benta ka jing pedangnya ke Christmas bat yo senam betamai cabaro kipai ba ke Mahuti constituency kipai ba nong sung ke Riboy district bat haga jelahi baro kawai naga leong ba Charles Marngar kum nomi khmat pai ba na Riboy district ula ai ka jing ku blai ke kerpang nadu kitemen ki kro kilong kemi kilong kpa ki khun samla bat baro ki habret bagane jing pedang jongi ka Christmas bat yusnem arhajar alpun rio kum usnem mathmai kanlong shisha ka jingkar khu ye baro bagamen sim jong ka jing ie ka jing sung bat ka jing kemen kansan shar hapo ka donu jongi hawa pashat ye ka khubor Christmas uba Charles Marngar la sot na ka tien jong ublei na ka gospel yo anis kalnong ka balai ka khot bakan rio ka baong ba ublei ula ie kata ye ka porthei bat ula kloi ban aitino ye lau khun bala khamarwei ha ka baula panwandur ye ka ne ka khubor bagane ka di ka jing ie ba jong ublei ubala kloi ban pha ye lau khun ba marwei sha ka porthei ban pen im ye ki John laram ula ban khiaru udah ke baong ba ai ba ka jing iet ba kenja blai kan yo rung ha ki donu jongi habangi pedang ke Christmas basnem thamai amar dei tang ladangi don ye ka jing iet ka bangi la ban yo i ka jing kala hapo kene ka ri ba i jongi habadon ka jing iet ki yeng kisam ka imlang ka salang bat ka ri ba i jongi kan don ha pedang ka jing kemen bat ka song suk song san ka bangi la ban yo i ka jing kala ha ka long bri ko man bri par ha ka ri ba i jongi shushu la kan tu yo baro bangi ha ban don ye ka men sim jong ka jing iet ka jing teli bar ka jing su jumut ha ki yeng kisam haka imlang ka salang par haka jaj ben riu hi barok kawai namar dei tang lada ka jing it blai kan sanshara gi donu jongi kalwai jong ki yeng kisam ka imlang ka salang bat ka jaj ben riu hi barok kawai kan kala bat nginang la ban kiyo haka hok long briu man bri kublai pi baro kayom Christmas kalapoi ngatip babaro na pedeng jongi ina pen kre iki donot bat ki musim gi jongi daga musim jong ka jingkman ban priang dia ke Christmas lani ke jingwan long breu ke jong kun jong blai u Jesus Christ nakaliang ke jonga kum MLA jong ke pra Mahuti constituency na shim mi gane galat ke kabu ban ai kublai ye pi baro ke jing kublai Christmas bat snem tmai nadu kitemen ki kro kimi ie ki pa ie ki long kemi ki long kpa ki kun samla bat ki hab ki baret ke jing kublai Christmas bat snem tmai naga benta jong pi baro ki paj ba nong song snong jong ka Mahuti constituency kum juru ngashimi gane kalat ke kabu ban ai kublai Christmas besuk bat bakaman bat snem tmai ke badap kerhai naga benta baro ki paj nong song snong jong ka temri boy ke ba i ke jongi kum juru ya ke jelahi baro kawai ka kubor Christmas hakani ke snem ke kwa ban penken mau ingi kawai ne ke benta ke badan ke ketin ke jong blai ke ba penken mau ingi naga gospel ke jong yones kalanong ke balai ke dekat ke bakat nriu ka baong na ba blai la ie kata ya ke perthai kat ba la aitino ya lau kun balakha marwai ke pang pedeng ke kubor Christmas ke ba kwa ban pasat agni ke por kalong ke jingit na ba ublai ula ie kata ya ke perthai ke dei ke jingit ke jong blai hak bola pha ya kun ba marwai ban penim ban siuspa ya ke perthai ke bajat bat ke barem shisha kalong shisha ke sngi jong ke jingkeman ya ke perthai hi barok kawai hakaba unong penim ulawan ban penim pat ya ke perthai ke bajat bat ke barem ke jingit ke bang kwa ban pasat akan ke por kedai ke jingit ke baken jablai ho ngitip gidan sibon gi jingit haka ketin grek kedan ge jingit ke baki ong ke eros ke filia bat ke storke kini ge jingit ki kran spang ge jingit para breu ke jingit ki ba ek bathon ki ba ke jingit ki para marjan marpa bat kumta terter nrei ke jingit ki bang kwa ban penket mau yingi hakani ka ayom Christmas ke dei kata ke jingit ke baki ong ke ketin grek ke agape lane ka ketin pareng ki ong the love of God lane God's love ke jingit ke beken jablai ke jingit ke bam jupi hon ke jingit ke bam kwa atangilade ke jingit ke bahi kairo bangi dei ban e wan yakinong shun kene ke jingit ke ba kordor tam
Kabakan ni ka ayam Christmas akan ni senam. Ka khot bat ka wearing. Batongin dan ni ke jing e. Kabangin sedang nala desimet. Sedang na ki yeng ki sem ki jongi. Haka imlang ka salang. Haki snong ki tau. Ban haka jelahi barok kuai. Ngam arta tien ban ong. Balada ka ni ke jing e ka bakin jablay. Kayo ban rong haka jing im ka jongi wai pi wai. Ngait skam. Bangin sayo iya ke jing kala. Bat kata ke jing kala kalong. Baka syong suk syong sengan kan don haka jela ka jongi. Ka jing suk kan wan. Ka jing ele kinja. Bat ka nginyo iya ka jing kerman. Ka balong ka jing kerman ni ki kon ki keti ki jongi. Ni kini ki hap ki badang ret. Ki balong ka persara. Bat kalawai jong ka negeri baka jela ka be ka jongi. Namar kata lingba ka ni ka ayom Christmas. Na khat ning kong ngilade. Bat yang ngilang baro. Ai baka ni ka jing bakan jablay. Kan rong hangi wai pi wai. Bat ladangi dan ya ka ni ka jing ngam artatin. Basasisin nginyo iya ka jing kala. Haka ni ka ri ka be ka jongi. Tetau blay jong ka jing ublay jong ka jing suk. Undang dekat ya pi baro kinong syong snong ki ba apo ka jela. Nakaliang ka jonga sisisin pat. Ngashim ya ka ni kalat baka kabu. Ban ong ya pi ka Christmas ka besuk bat ka bakamen. Haki yeng ki sem ki jong pi. Haka jing im ka jong pi shiman. Haki snong ki tau. Ban haka jelahi barok kuai. Bat kumjuk ro. Ka senem tamai ka bangin sayok pediang syan. Kalau ka senem ka badap da ka jing kerman. Ka badap kerhai. Ka bapahu pahai. Ka banuan ra. Ya ka jing kerman. Ya ka jing im ka jongi. Christmas besuk. Bat senem tamai. Badap kerhai. Ya pi barok. Kublai shibun. Ya pi barok. Megalayapost.news